Akan kesengi, aku akan khat sengubhai fi barok ki para banget ki para Kristen, compare na kanu ka kenuhun balang ke bafi fila bandon, fila bandong ken ki charismatic ki Pentecostal ki evangelicals, ring aku akan khat sengubhai fi bafinya snok tilang batin kapor, ia kaban Syakri utrai, haka bakum kan kesengi kebangi kan mau, ya kejing mipat kejong nong suspa jing Jesus Kristus utrai, ubala job no ya kejing yap, badai kejing tepi. Barang kwa ipi ban, ya snok tilang lembat in kapor, dah kebangi nyerwai kini kejirwai ke besuk, haswai kebangin sapai ban pej, syakaktin kejong oblay, kebangi day, bat kanekin kesengi, kebaka pertai Kristen. Satalak bat situlup hiru ki rakhi bat ki kenmau don buron ya kata kan jing job ke jong nong suspa jing Jesus Kristus dengannya snok tilang man ruai ni ke jing ruai uim syabom jukut ke ka chorus ke rimban ri ke besuk ke baro ila ban ruai ka uim syabom jukut Jesus ya syabam jukon syabam jukon Jesus ya Roy hallelujah Roy hallelujah Syabam jukot Roy hallelujah Roy hallelujah Jesus ya Syabam jukot Jesus ya Syabam jukon Syabam jukon Jesus ya Roy hallelujah Roy hallelujah Jesus ya Syabam jukon Roy hallelujah Roy hallelujah Jesus ya namar ngadon kajing kermen namar kat nungakmen namar ngatip hot ngatip utrai uyai jing joy ngalong jing mentoy namar tuyu rai lang namar ngadon kajing kermen namar kat nungakmen namar ngatip hot ngatip utrai uyai jing joy ngalong jing mentoy namar uplay upa ukonu Jesus jing it banai jing kya kaguna joy nga jing tep sudah kapen shisha utrai namar ngaron kajing kermen namar kat nungakmen namar ngatip hot ngatip utrai
try uyai im jing im joy ngalon jing men toy na marbu im jisu melo tang mame utrai balaban ai jing im ya jing ya ro ngan ai ngan roi ya ro imijunam halakarta namar uem ngaron ka jinkerman namar uem o kadnong akmen namar ngadip hot ngadip try uyai im jing im joy ngalong jing men toy namar uem ngaron ka jinkerman namar uem o kadnong akmen namar ngadip hot ngadip try uyai im jing im joy ngalong jing men toy namar buem jing im joy ngalong jing men toy namar buem jing im joy ngalong jing men toy namar buem try. Di na ba may ko try. Ba blay jong aga ka jing kermen jong ka takinya try ka jing bom jukot kalong ka batikna. Ni mane me ko try ka khilamat jon ka sni. Ipunan bura me ka kerteng ka jome. Amna nu blay ba kumami. Da shisha obla shime ka sinjame ka ban yap na ka benta jungi kinong pop. Latep yame. Enrei hakaski kebalai kat bakum ke jingkular ke ketin ke jome. Melami pat banong unong job. Kulai shibun try. Ni aingu ime. Namakan ke jing job. Hallelujah. Sasisin pat akan ke kilamat jun ke sengi. Kesengi ke bakrau. Jong ke balang kristan hi situlu persei. Ngayeng hang ni nak kaliang jong ke balang ke Christ Tabernacle Church. Ya kabanai kublai kerpang yupi ki para banget. Bat kumjuru iki para Kristan na kiwei pat ki kenahun balang ki bodon hakariken kari kasi bat jentia kabait kejongi. Hakabakum kena kesengi. Wala shisha ngilayat lama kapor kabalabu yingi ki babon. Hapanin ka jing shefting. Naman ka klam ka balakta e ka pertahi bara kaway. Pemban. Hagabakum ka ni kaporu. Ngas ngokmen bangala banya benta batfi katukat ni. Nagaktienu blay. Kabanlong ka jing ay mensimi fi ki para bangit. Bat ki para kristan baro. Ki bapet ya ka ni kalat patay kubor. Kalong lesi kasin ka beningkong ba kumupait Kristan bat kabalang bandu ya kalat ya kabanyawan lang kamtam ha ka bakum gani kasngi ka bakurpang ka bangia raki ya ka jingmi pat utrai jungi unong penim u Jesus utrai kanai ka penken mau yang ya ki kentin utrai Jesus katkum ka gospel Yohanes Hakalunong besau kot ka baarfui. Abu Jesus Kristus ya keren bagat ka kentai nong Samaria. Hakajinya keren ka berjalan ba ngan sot ini ka dekot. Jesus ya tu aka ongko ka briu. Tonget yanga bakapor ka ja. Haba pin amya mani yok pa halorung niulom limne ha Jerusalem. Ngilayat ya kajinya nanti ka lolong lesi palat shibnai. Ngiladu ya ke kabu, ngiladu ya kalat.
Ya kabangin yo, ya kapor kabangi juyo kum kabalang Kristan. Ya kabanya wanlang hakawi kejaka ban syakri utrai. Tenri kam simula pen pepat ya kita kinong mani kiba shisha. Kibanum na don kam lesi kabanong bakin mani utrai tang hakawi kejaka. Andre hakano kejaka kabiang iki. Uji suwong susu. Na bahabadon arngut na laingut. Kibaya seng haka kerteng jonga. Hangtang ngadon hapdeng jongki. Kajing don utroy kadon lembat fi. Haka jaka kaba pisyong lene haka jaka kaba pidon. Ulong badap bagi jaka baro. Nama kata kadi kajilong tenrai kajungu. Haka baken ngiyoru ya ka kerteng Jehovah Shama. Ublay, ubadon haki jaka baro. Lani kumikiong kitin pareng, omnipresent. Nganam simsibun kaporan dari tunginya paino bat nga sa kubor. Kabanganget bat nga sngows kem. Baublay, ubu akadanut jonga syapi. Nakabenta kapor kabakum kani. Ya kabangala, ya kaban bu, ya ketika kubor kenika rukom, ka step berngut jongka jingim. Agak tin nong way pinam sungui ngan bu ya ka. Kalong kumni, a twilight of life. Haka kentin nong way twilight. Ketika jingsyai kaba berngut bernget. Hapaling kini ki artli ki por, kabaningkong, hadin balasep kesngi, bat shwa baka jingdum nganjong kamit, kanwan. Bat kawai pat kadai, haswa baka jingdum kan kenria, bat baka jingsyai jong kesngi, kan jingo na lendet kilom. Lane haswa baka sngi kan mi. Hapaling jengi ki kasing idon ka kentin nakabakum kata nakabenta kabakum kata kapor hakabengiong ya ka kumni dangsau katingap. Habengi paingi pai cekaktin ka joblay. Lara kalongkan haka testament ka barim ne haka testament ka batumai. Kidon ki jingja ye ki bengila ban kot iki ki twilight experience. Lani kita kin ki jingmat, ki jingeshem. Hapleng jong kata kapor, kabalong berngut bernget. Kapa kata ka jingsyai kabatikna kampat wan, lani kamdon. Bat nga kwa banyak keren bat pi. Ya kapor haswa baka jingdum kan kenria. Bat baka jingsyai jong kasngi kan jingo. Na syalendet jeng kilom. Kung mga lom na ikabasdang. Amtang ka jela ka jungi. Lani amtang ka riin dia ka bait ka jungi. Kabangimat ya ka bakum kanikin ka jingya lenti. Kabalabu. Uba kraw uba rit. Uba ruspa na uba duk. Uba start na uba bit. Apreng sibun ki jingya. Kiri jong ka percaya ki mat ikani. Kalalong siya kapor, kabadum jong ka jingim. Bada mga perkan si kabakum kani, ngamla kan kamda paikmat, banuat na kaktin ka joblay. Iki bakum kini ki ju ka jingya shem. Kiba ka percaya kayat. Henry Shenpat ke babha kawan lap. Lalu bipai bat nga ka testament ka barim. Haka kitab jeng kisim ka baar. Haka lanang ka banyo ka dekot ka basan ngan puli ka dekot. Bat ka ongom ni kumta kilaki habalakem yong ren. Ako apin kmi ito ka kintin lakem yong ren.
Banlet sekadara ki Syria. Bada bakila poi harut kadara ki Syria. Hakmi. Am sinadon wayu breu hangta. Let bat ngasi su sekadukot ke banyo. Nama kata kila ke bat kila pet yap ladang berngut. Kami biang kita kintian ladang berngut. Bat kila eno elaki ying jan, bat elaki kulai, bat elaki kada, kata kadara ken kumba kalalong, bat kila pet yap pet im. Kini ki atli ki dukot ki kedoyingi ki atli ki por, kebeningkong agak dukot kebesan, kari ke por shua bandum, bagi dukot kebenyo kari ke por shua ban syai. Bat kejingjahang ni kalau ngebasyai bah, bat labatay ka, haka lenong kebahaswa. Bat kata kalau ngak lenong kebah Henryu, nadu ke dekat kebah arpusau, hadu ke dekat kebah laipau. Bat ke Bible ke ituru, bah perengki Israel. Kata kahima kebah syate, lani kebekiong ketin pareng, the Northern Kingdom. Jehoram, ubolong ukon jong Ahab, ulalong usim ki Israel, haga takapor, haga baga Samaria, kalong ganong ba jongka. Kena kadi kapor kabas ngongiu tam haka jingalan ti ki Israel. Nama kani ka lenong kaya tu ingi ya kani. Lai tali ki ba kaya tu angi. Kabaningkong kaya tu ingi bo Ben Hadad, usim Syria, ula kerkut ya ka Samaria kanong ba jong ka hima basyatay jong ki Israel. Kabar nama kini ka jing kerkut ka Bible kong kaladon ka nemsniu ka ba jurba famine ka jing kerdubam. Bat kabalay kalong namar kata ka nemsniu ka ba jur ka ba ja hakata kari. Ka Bible kayo tu kibriu kilaya bamdo ila kihon. Smusir kay. Hapleng jong kabakum kata kapor bedu jingkermen. Nisngot nat pat banong kaktin utray kabaay jingkermen kalawan how Elisha unong itu lupa. Padahal peleng jong katakin kaktin kabaublay ula pa lengba jong Elisha unong itu lupa. Ka Bible kay itu paru yangi bakidon kibriu kibamla ban nget ne pediang ya ka. Kadkot ka beningkong jong ne kalunong banyo ka kitab kisim kabar. Uisaya wong tu snow pi kaktin o Elisha munong tu snow pi kaktin utray. Kumne ang utray. Lasyay kum hakan kapor. Siyang upuraw ni onde si shekel. But arsyang ubarli si shekel. Haka kerdop Samaria. Badakadkot kabar. Ka Bible kayo tu. Ti utaw rangba o bahakak ti jong usim usyanya. Hakoy kakantin ilabon ken lesi ulong kumu senior advisor jong usim. Kumno banle hakabakum kani kapor kabakani ka nemsniu kalawan ja hakari ka jong nama ka jingkerkut jong kisipay usim Syria. Kibakwa ban penyap tani kibriu hapo jong katakin kanong ba Samaria. Bat ki kerkut. Baru ni ubriu yo bus im usyanya. Lesi ula penlong ki jing ajimut ki babon ba kumlo banle. Bat ni sngow tu ban yo e ka bakum ta kedan kadai sisakin ka kedan jong ubriu bepro ka bor perkat bat ka jing syampang. Bat ka Bible ki tu bau ni ubriu ula ong hau Elisha ubriu jong blay. Hakmi
Ada utrai un penlong jingkang yit abneng. Kani kala banlong. Kalong kebesok bah ban arzatin. Bat keba palat ban syania. Nenget hau blay habaki kei saudong jungi. Kilong keba idu jingkermen bat isyap ting. Kit khot kiba but kia thu ingi. Bapreng jong keba kum kata kapor. Kila don sangut kibriu. Ya keba kibriu jong ka Samaria lesi. Kila beno, kila touch nong yaki. Nama bakidon ni ka jingpang ya keba lanyo bakalong ka jingpang kabaya bit. Contagious. But kiem syabar jong ka nongba Samaria. Syabar ki kenro. Balik khot ke balai ke Bible kong teladon sangut ki bapang tholi. Ha ke barung syaka kerdop. Bat kilay kren parlok. Balai ingin ya syong hang ni adu bangin dayam. Ladang inong ngin rung syapo snong. Tekas nem sniu kena snong. Bat ngin yap hang ta. Baladakin ngin ya syong hang ni. Ngin yap. Kabamut hang no kabakikin ki don. Kajingyap kalong gabatik na. Baka ni kaya ngakmat jongki. Kamdon jingkermen setia iki. Kamdon setia kanu ka pongshay jong ka jingkermen ya ka jim ka jongki. Ki pai siya ka diang, ki pai siya ka mon. Ki pet siya kmat, ki pet siya din, baro kabaki ikalong ka jing du jingkermen. Bat ki simi ni ka senjam. Ngin layu ngin syong hang ni. Ngin yap. Bat ka lain ka babut juni ka dukhat kong. Nama kata te yang ngin nyalaj hap supat ya pom ki Syria. Larakin pelat im yangi tingin im. Balarakin peniap yang iru. Tangba ngin suyap. Kata-katakin ka raikut ke jongki. Dan jingkermen ka jim ke jongki. Lesi don na plengkin ki briu. Ki basngap bat syashkor ni ka kubor ni ka kilamat. Pidon ni ka jinyak lanti ka bakum kani ka jim ka jongfi. Layeng kendo. Asyong ji. La tur khlut. Kenran kriat. Baro sadong ka jim ka jongfi. Kalong ken kabamdon saja kanu ka jingkermen. Katkot kebasan ke Bible ke itu begini kisangut kumta kilaki habla kem yongren. Takamot swa bakata kamit ke bedum kan wan. Kan baka jingsyai berngut kadang don. Kila yong ya kila yeng jot. Kila ki kamut setiap bekitia. Henry kila rise up. Kila yeng jot. Bat ke Bible kong kila let syaka darah ki Syria. Bada kila poi harut ke darah ki Syria. Kila syam ya ke eki ke bakim sim la kimi lanti. Namar hakmi ang kaktiang ka jomblay. Am sila nang uweyo briyo hangta. Balay kalong kumta. Kot ka ba Henry ka itu ingin na bautray. Ula penios ngaw ya ki pat ya pom ki Syria. Ya kajing sawa ki kali, bat kajing sawa ki kulai, kajing sawa upaya pembersibun eken, bat kilay ong paralok hi, hakmi. Usim Israel ule aware banyale engi, ya kisim ki het, bada kisim ki Egypt, banyawan hiertma syungi. Bagad kot kebanyaw kayo ito, bakinikin ki, Sipai jungs im Syria. Ladang berngut. Kata-kata wipat kapor. Swa bakasgi laniki kejatsgi kin syok haki ying darah ki jongki. Kan palang ka jingsyai ka jongka. Ladang berngut. Ang kaktin ke julwa yang ni. Kila ki bat kila pediap. Bat kila ino. Ialah ki ying jan, bat ialah ki kulai, bat ialah ki kada, kata ka darah ken kumba kelalong. Bat kila pet yap,
pedim. Kabamut kat ki barok keberin hangta. Kebekilalet ya kaban syedara persya Yusim Israel Jehoram. Kila ino hangta. Hangta keladon batki kejan kenep keriam kebet keksiar keksa banalor jong kata keladon ru lem batki kejingbam kebapahu sikadeye. Balavi pule ka Bible pi shem ken ba kinikin kinong Syria ki ba pet kat ka ba ki yo ki kar kat ka ba ki laban kit but ha ba ki mare kita ki tiar jong ki hap lenter lentitat but kim sim la don por ka ban lumiki namar ka jing shepting la ka jing bat kila pet ri no kila pet yap no but kay ka bala jani ka longkin ka jing pendep ye kay ka bau Elisha ula kren Yusim Jehoram balik kita baru ke bios ngo nama kedhot ke bakat pra ke yutu te kelalong komta kumbau tau briu jong ublay ulala kren Yusim kadi kapor ke bangifi kinong Samaria kinana preng jong kajing Hiram kajinge kahadu bakala poi luput baki yabam ya kado jong kikun la jong namar kajing bom don bam. Andre ka twilight jong kajing im kawan hakan ka judge benriu. Baka ka judge benriu kayo opat sa sin ya katakin kajing pahu. Lavi pai bat nga ka testament ka basamay ngi syame ka way pat kajing ja ka bedai ya kajing yap bat kajing mi pat u Jesus Christ. Shwa kini kapor, ka Bible, ka peniegi kumno ki sunran, ki bala judan lem, batu la kumno kumba laisnem. Kila yat badu, kila ya bam lem badu, kila yos ngowi ki jikai jongu, kila yo bentani ki kamba, min bahaba ula besai ki san hajar, bat ki saw hajar ngut ki pajba tangda kindet teliki kipu. Ka Bible kong sisu kila jam sa siliang ka duriaw. Hapdeng ka eryong. Bat ki babon ki weipat ki kam ki bakraw ki bu jisu lale hapdeng jongki. Andre kensan hapdeng jo kata kapor ka balesing ila benong ki Israel ki snow amonong ki sunran ki snow sngan. Balaka jingim nama bakidon yo ni ubakraw hapring jongki ubale yaki ki ba no brio omla banle bada kowe ni ki por kensan kilayos ngoy ki kinti no Jesus Christ kabla pen sayong ngan yaki agalunong ba arf nriu ka ba arf way ka gospel kat kumu Matthayos. Tiha bakidang yabam ulong shisha ngong api baway na pi on dino yang bakad khat ka arfu ar ka yuthu yangi te kilas ngo si ngidang syudap ban rakhi halak yeng kisam ki jongi ya ka Good Friday ban ken mau ya ka jingyap ka jong utray. Ka baula siya halo ka dingf na kalbrim ta jongi. Bat ki senran haba kios ngowi ni ka kentin. Ka reaction ka beningkong ka jugi kalong kilas ngosi. Ngan kadum ka protei jong ka jimuj perkat jongki. Bak kapet kata kajing kermen kabaki kidon. Bak kapet kata kajing snow sngan kabaki don. Namarhani ki snow tu. Bakapor kapoy. Bau ne ubulu judon lem batki. Unam na bandon batki. Angit ki snow tu ini ke kentin. Undino yang
undino yang uwei na pi undino yang ka kren ya ka jing shet kala kat sedu ya ka banyap. But ka Bible gitu adin ka bakem yu Jisu kumta kisenran baro kila ino ya kila petno. Aga gospel kat kumu Matius nong ba arpun riu kat basan pun riu. Bala repeat la nila ban biang kani hakala nong ba kat sao kat basan po juga gospel kat kumu Marcos ti baro kila ino yu but kila pet yap no. Kani ka por ka ba kim simpoy perkat. Hapudeng ka mit ka ba kikin kila punot baru Jesus Christ. Hakakper Getsemane. Kaba kim simpoy perkat bakatang kandi ka mit. Kaba kadu kaba kila banyo. Ya ka jinyadei. Kaba jan balu Jesus Christ. Lani banyo sngopa di jikai ki jong. Ka Bible ko nga baki yu patsipai babon bawan ban kentur ban kem yu Jesus Christ kila pet no kila ino yu Jesus kila pet yap ban pelat ila di na katakan kajing mensau ka baap iki badadin ka basa na pna yu ka Bible ko ang sisyu anda kumta habala janmit agata kasngi kasngi ning kong jong tayo bat habala kangi ki jing kanga ka bakisenran kila don namar ka ba shepting ye ki jiu kani ka long kat kum ka gospel u Yohanes long ba arpo ka bakat kendai kani ka khot ka kan hot ye kasngi hadien bu Jesus Christ ulami pat tendai ka don ka kentin ka bang kwa ibi ba pen kmi ani ba kata kalong bakisenran ki kangi ki jing kang namar ka ba shepting But kani kaya tu ya ka jinglong juki senran hadian belasa na fna yu Jisu. Balesi ka babun na kapor ka jongki ki don hapoki kut jongki ying naman ka jing shapting. Ka jing du jing kermen ka don ha ka jim ka jongki. Ki parlo bi jong Klamar tin ki senran ki Dios ngoi ki kentin ki bu Jesus Christ ujukren haki bental ni ki por ki basyadin jong ka jing im ka jongu hakabaide bat ka jing mi pat Henry ka ilong kum ka ktin ka bamdon jing mut bat kim simla ple jing mut spang kita ki kentin ki bu Jesus la kren spang la ka jing mi pat nama ka Bible kong ingi lalu pai bat pet akalan nong ba arbu fra kat kot ka ningkong jong ka gospel kat ku Matius bat ngan puli fi katu kan ikit kot Bible ru kan ka por kot ka ningkong hadin ka sabaton ti haba ka sasyai ka skin ningkong jong ka tayo hadin ka sabaton haba sasyai ka skin ningkong jong ka tayo Aga gospel kat kumu Marcos kan riud kat baar. Te dang step hakas ngi ningkong jung katayo. Kilayawan siya kata ka jing tep. Hamar kabami kasngi. Kakentin hamar kabami kasngi kani ka kren. Ya ka jing apmit kabasaw. Ka jing ken jung ka jing apor jung ki jiu. Ka jing apmit kabasaw. The fourth watch kiyong. Kabalong apa dengan kapor lai biji men step but riu biji men step. Ya kibangila benongken kadaikin dangsau ketingap. Bala vipet akan khot ke bakanda jo nega gospel ke Marcos ke long bakan riu pisiam ru ikintin ki bangum ni. Habula mi pati men step hakasngin ningkong jong katayo. Ngan si pulis wa ni khot Bible siya bangan ong iye. Akala nong baar fusaw khot beningkong ke gospel kat kemu Lukas. Te kasngin ningkong katayo. Habakan sasyai berngut. Kan sasyai berngut.
Pada kalanong kaba arpod kat benikong gospel kat kumu Yohanes. Ka Mary kanong Magdala kalalit men step haba ka dang dum. Hakini kit khot Bible kibangala kedo hapreng jofi bat i kibangala pule kisantli kit khot Bible. Kaya tu ingi syafang kapor. Hakaba kakamba kerja. Kakamba jong kejingmi pat kejong Jesus Christ. But habaro kini kisan teli ki khot Bible. Pishem kini kawai ke jingja ba kata kalong kan bakini ki sunran kejong Jesus kamtame kini ki kentai. Kimi nalaying ringkat bat isong jong kejing pensle kabakila penkre. Haswa berkata ke sabaton kan lap. Kenang haba ke sabaton kalawai bakin yo ya kaban le ra ya kata ke jingsle ya kaban pensle ya kamet ke jong unong hikai jongki. Unong ya lam jongki. U Jesus Christ. Baka Bible ke itu. Baka Mary adien bau Joseph. Unong arit mata ya ula lekbu ya kamet ke jong Jesus ulum jingtep. Kalau kami bah orang ketin ke jumlah hang no berkilabu. Lesi kalau mak ke jingtep bakanam kelumar kanu geri kata ke jingtep ke jung terai. Bat kalau let ia kaban dah kata ke jingtu ban pensle ia kamet ke jung terai. Ken mau ki para banget ki be kini ki senran kentup ini ki kentai kam artatin. Haba kidon baru Jesus. Kila jios ngoi ki kentin ki bu Jesus Christ Ukraine syafang la ka jingiam bat ya ka jingmi pat. Henry kita ki kentin ki bu Jesus Christ Ukraine syafang ka jingmi pat. I kumba kilong ki kentin kumba ubriu la ka briu ki te ka slawang. Ka tut no neki. Kami jaka ke jim ke jungki. Namar bakini ki khot santli ki banga pule kaya thu syai ngi bakini ki kentai kimi na yeng banlet ban pensle ya kamet ke jung Jesus ki bakimi lenti bahagat ka jingtep kandonsa kamet ke bayap ka jung Jesus Christ unong penem jong fi bat jonga. Kam simla jah ka jimu prat jongki baka jingmi pat kanja barakini kin kisantli ki khot Bible ki bangala pule pishemi ki kintin ki bolong kan hak baka sashai dang step lebe hamar kabami kesngi men step kan sashai berngot bat kumbong kan hak gospel kat kumu Yohanes haba kadang dum ke twilight jong ka jingim bangala benong kani ke twilight jong ka jingim jong kisenran ke jong Jesus Christ kimla ban iki kumbaka de ki bakin yoi namar ka jingkut lat ka jing du jingkermen ka jing ngousi kalau longkum ke perda ke berben ke beka eki kmat ki jongki. Bangala penong ki don hagani ke twilight journey ke jongki. Ke jingal nanti jong kapor ke berngut bernget. Aku ban pai kmat syufi ki paralok ki besngap igani ke kubon ke kelaman. Hatu piru pidon hakabakum gani ka jingal nanti jong ka jingim. Baki ki baro i ko makilongken ki basniu sudaya fi. Ki palo bi jong amdan mano laki senranu Jisu. Ki ban kmi lenti da kumwai pat. Kini ki kente ki let ka jingtep bani iya ka met yap ko molong fi mene. Bat ban pensle ya ka de ki jingsle ke bakila la pen kre.
Handai ke bakisem ka kelalong peman ka jingpen keladuri ka jim jongki. Bat amtang ka jongki handai bat jong kita baro ke baki kia kendu. Ken mau ku ki para banget. Bahadin ke twilight experience. Karon ka step ke semai bat ke pernai. Ka bala ban pen kelai ke jing jauh mat se ka jing kemen. Bat ka jing sngosi se ka jing ruai. Kena kei ke bala jabat kinong Samaria. Kena kei ru ke bala jabat ki senran jongu. Baro ke pidon kam ke parlok bi jong kalong. Ban snow hakaktin ke ba im ke jong ublay wong. Worship thing. Namar ngala sius pa yami. Ngala kot yami de ke kerteng. Melong jonga. Haba melet lengbay kium ngan long lembat me. Balang bakiwa kinom telep yami. Haba maya lingba keding menaming. Lemne keteliding kanam jelek yami. Naman ngalong utrai ublay jomi. Uta ubakhu jongki Israel. Unong penim jomi. Unong penim jongfi. Kasam kebalai po kot kebesan kong. Kajinyam kalak bansa shimit. Hari kajingkmen kawan men step. Kan ngiri kabaki senran Jisu kimat. Ka jingkmen kabamnang ban batay. Nama ka jingmi pat ka jong Jisu Kris. Hakwa ban kren syapi kan ka khilamat. Yan ka kubor jong ka jingmi pat ka jong utray. Bakong baki senran kiya ya kanikin ka twilight journey ka jongki. Kabaki snobam don syu kanu ka jingkermen yaki. Ka jing snosi yaki. Kumangikan mau kita ki arngut ki senran ki bahaka lenti sya Emmaus. Ki yat ki bedam nyumat ki bekren sonsi paralok. Reka kelamat ki bi ki Hashem badunong penim. Lapan kelai kata si ka jingkemen. Ki kejat jongki ki mare estet bandit paipat nak kata jaga bekilawan. Banyat hu eka kubor. Uim. Nilai Hashem badu. Ngilay kendu yu. Ngilay osgo yu bu kren yingi. Ui kai yingi. Bat dono jungi kaplo apo jungi. Kat ba unang batay yingi ken syafang ki iki baro bala krendo Moses. Bat kinong itu lupa. Unong suspa uwim ki palobi jonga. Padeng kapor ka bakum kani. Nakaw ba pintip ikan nakawikin. Ba ublay ba pisyakri. Ba ublay ba ngasyakri. Ublay ba ngisyakri. Ubat halaki kiti. Upanya ini kiki baro. But shen ka twilight experience ka jongfi. Kan sawai. But ka jingkmen kanwan. Ka jing snosi kan letno. Ako ay fi ki biye jong hautray. Bu ya ka jingkermen ka jongfi. Hau nu blay uba im siki ba bom jukot. Lada don manono na pleng jongfi yan ka kelaman. Kuma fi menekin ki ba piyat ya ka ba kumani ka jinga lanti. Kabaka jim jifi kam dan jingkermen syo. It's a twilight experience ka jim ka jongfi. Udan ublay uban pen kelai kata. Nama ki jatski jo ka hok jongo. Kumbaong kinong itu lupa. Usngi ka hok unmi. Pat jingkia hakitab niang. Don ka jingkermen. Lada fi don hakabukum kata kapor jong ka jim ka jongfi. Kani ka kubor juga jingmi pat. Kalau nanta jongfi. Bautrai ulami pat. Panai ka jingkermen nifi. Panai ko banduai nanta jongfi. Han ka khilamat. Nganduai. Pabo kodor. Don ki briu halaki yeng ki sem ki jongki. Ki basngap ikan ka kubor en ka khilamat. Ki baka jingim ka jongki. Kajimu je perkat juki ka dap deki jingkeli. Namar ki syam bamdon syu kanu ka jingkermen yaki. Lesi don apren juki ki batia haki jing tia pang. Don apren juki ki ba ya iki jingalti jong ka jingdu jingkermen. Don apren juki ki ba mat kina try iki jingmat. Ki bala pelong yaki try. Kamento syu banim. Adin ka kelamat ko pa nga duai. Kad bakum ka kular ka ktin ka jome.
Bakai ki ke bangin pan ke kerteng ke jong kun jemi uji sukres kan long iki. Ngaya menjur lang batkin ke kelamat ko pa. Ban ngaduai ke jing isnei ke jemi Lord jongki. Men penlong kena try ki mau jing tep na kmat ke jim juki kin tolono. Bat bakata ke jing syai jong ke jing mi pat ke jome. Kan ten shan ha ke jim ke jongki. Bat kin mat iki bakrau ha ke jim juki nang ni syakmat. Ki ba pang ai kin yok hya ko try. Ki ba la kum rau ai kin yok long ki ba la light lut no. Ki ba la do jingkerman ai kin yok e ka jingkerman. But kibaran ke jing ya lenti ko try. Kiba ka jim jonki but kata ka jing perkat joki kirai ladi ka bit setang bikin yap no. Tra ai kini ya ka jingi men ka kelamat. Kerkui ki ko pan ka por. Na bahaka kerteng ka jome uji sukris. Ko pa nga pelat ya ka jing kerku jong ka jingim ka badabiang kan long si wipui baro kiba ngap ya ni ka kubor. Haka kerteng ka jong Yesus Christ. Amen. Blen kerkui fiin ke kelamat.